kiba nyngkong kiba ki shim ïa ka sienjam ban shah thngan duh ïa ka seng ïa ka kti kamon ki pdiang. Ïa ka jinglong jingman khamtam ba ki sngew jingïohi ruh ïa ka jingïohi ka pdiang naduh ba wan shuki DC na ka Tuba. Ki mih tang ki kynrum kynram. Haba ki dei u leit nam ki sngew ki jingdonkam ki samla ki ruh haduh ba ïoh ka long ba tang ka jingwak jingmiew ba ki wak ki snep ïa u Vice Chancellor ka Tuba. Te ka sa pynlong ruh ha ki sngi ba haduh ka pynshah thngan ki mih ki ka poi u pud u mih u hap shim shuti noh. Te ka mih ki khyndiat sngi ong ba hap ban wan da ka bor mynta sngi ba pan ïa ka security na ka state government na ka central government. Bad ngi i ka annexure jong ka number 2 ba u pynthoh ïa ka dei wat shaphang ka jingpynthoh wat shaphang ka KSU. Hynrei ha ki jingshisha wat dei sngewrem ba kine kiei baroh ki dei mih, ki mih ki kynrum kynram dei ka daw jong uni u Vice Chancellor. Ngim kwah ïa uno uno u briew ban pynïaid ïa skul bah hangto ban shu ban leh kam kai ban leh ba pynlong kine kum ka private property. Ngim kwah ïa uno u Vice Chancellor ban shimti kine ban pynhiar asut, ngim kwah ïa uno uno u briew shimti ka skul bah hangto ban pyntu shakhmat ban kyngiat kyngiat shaphang. Mar haduh kawei ka dei tang ka jingduhnong ki samla pule bad ka jinghiar asut jong ka skul bah. Te ka liang jong ka seng ngi sngewkhia haduh katta katta. Ka pynlong ruh ka seng wan ka sngi bad ban ai ka jingkyrshan ba radbah ïa kine ki samla pule ban ïaid ki jingkhih. Kaba ma ki ki la rai ba kin ym shah shuh ïa ki jingkhih jong ki jingkhih skul bah hangto. Ngi na ka liang jong ka seng ngi ïeng kajuh ka nongrim kumba ki samla pule ki ïeng. Bad kumba ngi shu jingtip mynta shaphang ba u la extend biang ïa ka shuti jong u haduh 14, 15 sngi tang bakla. Te ngi khmih lynti ba une u nang dei shuh ban extend kane ka sien, kane ka sien ba ar ka shuti jong u. Ngi kwah une shu, une mih noh shuh, une shu ban wan. Ngi kwah shu ba ngi kwah ba ka sorkar India lyngba ka tnat ka pule ki kan peit noh da ki bad ki briew ki lah ban ka kyntiew bad ki lah sham pynïaid ki bah. Kine kum ki briew ki bym fit bym tip sngewthuh ïa ruh ïa ka kum long kum man khamtam ïa pule ki nga sngew ba kim don hok ruh ba kim shong lang sah. Ka jingpan security kane ka kum nga la kren ba ka skul bah hangto kam dei ba don hapoh border jong ka India Pakistan. Kiba don hangne hapoh skul bah hangto ki dei kim dei ki ruh ki ngeit atiar hynrei kiba bat kulom bad kiba pule pat. Te nga sngew ba kane ka jingpan u ka security ka i kane ba kwah ban ai ding kwah ban provoke samla pule. Bad jingshisha lei ka dei ka failure jong u hi. Bad sha lei kumba ong ba la dei ban resign da ka mon sngewbha ïa ka jinglong jingman sa mih ïa ki kynrum kynram hapoh skul bah hangto. Te kumne ki briew ngi i ba teng teng ki wan shane ka jylla jong ngi teng teng kim sngewthuh ïa ka sentiment jong ki trai trai muluk. Te ba ki briew wan shimti skul bah hangto ki hap sngewthuh jinglong jingman jong ka jaka pule. Ki dei ban kyntiew ïa ka skul bah ka por ki hap ban burom ki hap sngewthuh ïa ka sentiment jong ki trai trai muluk. Kane ka briew ki trai trai muluk. Te ki briew ki wan ki ban pyni ka bor. Sngew ba ngam lah ban shu sngap ban shu peit hynrei ngi ruh kum ka seng ngi hap ban pyrkhat wei pat ka jingap jong ngi hangne ka long ba ngim kwah ka kjat ka mon kjat ka diang ruh kan ïoh ban rung hangne hapoh skul bah. Kata ka long ba shai namar ngi phi ba katto la shah thngan haduh 15 16 sngi ki samla pule hynrei ei ba u leh na VC. Ka dei ba duh ei lujong ki em ki samla pule haduh te sha ma u la dei shim jong ki pule. Te kumne ki jait briew kiba long da khein da don ba ïa briew long ba ïa samla pule te ka por shah thngan long dei ma u ba shim ki pule dei ma u pynïaid. Te kumne ki jait briew ym donkam hi ruh ban dang ju kjat biang na hapoh skul bah.